O President ka Nyautrap National Youth Front HNYF Jongka West Jantia Zone uba HW Sutong menta ka atari unailar ula kamba ka senggalalap lemba ka RTI na District Medical and Health Officer DMHO Jongka West Jantia Hills badan kumbakat kandaingun kibla thung sop hatanar ka koit ka khia ha Jantia Hills ba Sutong ulaong lathung bi anya kini claim da yakun ya ka examine lemba ka District Selection Committee ba claim da penmi da ka jingpin bana ha ka rukom badai ulaong ba ka ne ka rukom thungkam thungjam kamlong basha nama labat bet ya ka bo da ki he officer lani da ki wei ba ya kini ki khat khandai ngot ru la thong na ru usnam ar ja khat saw Ngliang jong sang ichna f ni don gi jingtmu ban ye kendo ya director jong ka hel badon ha shilong na ka banta ban ai jing ujor na ni ka jingtho ban ai complain na markat kum ka RTI ka bingyo na office jong DMHO West Jantia Hill haka shitrik benai besau arjar artuar ngilap ba kadon kejing tungkam sop leni ke illegal appointment ya ki staff haki department per jong ki health department badon po West Jantia ya kini beling ong ba kidei ki illegal namar ba la appoint ki claim da khot advertise wa ya kini ki post kebaar pat la appoint ki kini ki pru ki bompat det ya ban pule leni bompat det ya ka District Selection Committee ni ka DSC ka balai pat kolong ba ya kene ki claim khot ni ki claim conduct wat ya ka exam ro ken galiang jongi kum gaseng ni dap jing sngo si bat ki jing sngo khia ka bakrau namar ba kurpom thungkam tungjam hapo ka jela jongi nyo iba kamlong balong transparency ba namar labat bor beda ki officer ni yo le si ya don tilang pat ki minister ro ngampat tibi kata ti yakini ki brula appoint na du usnem arjar khatsaw hadu khat khandai ngut ti nagaliang jonga kawei galongga jikli ba bale hapo ka district ngidon ni yakitu ki khna ki bala pas ki DSC bedang don ka waiting list lada long ka baker ki bali kim khot shwai gini ban balikim appoint shwai kini gi DSC bedang don ko waiting list balikin khot pat ki wei jas ko weru nga sngo ban ong ba kini ki kena bala pas ki DSC bakin sngo ba ban wan shekmat ban terwa leni ban ujor lang ban dawa ya ka hok jongki